Kublai ko himen ko para bayit na ka siti jong Paulus ya ki Roman kalenong kabapra record katsan bat kanri Phim shim la pediang ya ka mensim jinglong merau kaba penting kelai phi re phila pediang ya ka mensim jinglong khun haba phi perta abba kohpa de u mensim hi ubasakhi ya ka mensim jungi bangilong ki khun jong ublei telada ngilong ki khun ngilong ru ki nong yo pateng jong ublei ki ban ya ai pateng lembadu kris tangba ni dei ban ya shashitam lang badu ba undup yo pendon buram lang badu pendon buram lang badu ngatrai ngi baro ngi kmelinti ba matagasngi kensa pli ya ka lockdown but ngila ban stang ya ka jingin jungi kung bangi sa leman ka singi tangba ka kubar kalang ka ba markong pong but de kane ka por bangi hap iyang lang ya tele lang ta ka jingit ngin ya trailang bat ke sarkar ke balai shitam ban yarap ingi ki doktor ki nurse ki pulit ki ba tray bora ki kam nabanta jungi ban yada ingi ngin sngong ya blai nabanta jungki in duai karpang ru nabanta ka Bethany Hospital bat bora ki bat tray hangtai mudur mafi ke jingso jungki bora agane kliman te kane kamdeshu kapor ban wadau ban yaknim kibe kade kapor ban iyeng lang daga jingit bat ga jingit li kumba philayosngo ban ngakwaru ban ai sakawe kakten ublei ka babun ma fi kan mau bha fi pulai bha man ka singi tenga sipan kan mau biang kitab Joshua kalanong baningkong the khatsan hadu shipho ngan puletang khandai nga hukumi fi to long ba klein badu baslur wat septing ne wat khawet utrai blejum fi undon rengkat bat fi kat shaba fi let akano kono ka jingpang ba fi ya kendua kana ka perthei ong nga don rengkat bat fi kana ka jingen ngide bandon ko long khme long pa bayet Siang langbat ki kunjung fi batai fi safangan ne ka jingma bat kane kam desu ka por jongka jingknim hiti bale namar niya duai badia knim kamot uble umtipsu ban sngap ningkong ka jing duai na jingknim to no jingknim no jing arthatien tangga jingit bat jing duai ngin jobet ka homework Psalm Nrifulai 63 kaniru pideban pulai mataga singi but man ka singi menstep hagapor nribaji ngasai terwamas but ngansel duai na banda jumfi boro man ka singi mata ni ya kamjan man ka singi te wat kuslai ka jingduai na banda jumfi boro man ka singi ba ubleun sa yada fi ka yin ka sanjum fi kandon bat fi man ka singi te jisu belami pat pen ngila yoban pan krayla de nadu kapor len kamtam haga tayo bokhuet ngila pan kray bahana banda ka ne ka singi te yang skem haga jingit no jing artatien no jing knim baru jisu belami pat naga bayam berdap daga jingit na benda jingi on karku kadai fi pa baru kun baru mensimba kuat amen la syairu